Kirunar ki bamla bantep ki dei ki ai ki laprong jubor hapo ka office trekam jong ka khasils autonomous district council ki HDC Maukarwat branch Kabadan Hapenden Spar light lausang 8 kilometer na Maukarwat southwest council district dak bapen pat yu hok jong ka jingkhang bat rung chapo habakren na kilar pthai khubor ba shandor tiuso superintendent of tax in charge ki HDC Maukarwat branch ulai thu ba omla satya bantep tikna yakapor ba kini kirunar ki wan ban prong tu hapo office Henry la antat bakala bandai hakamit saja ni sngi ublei nimit la sngi ublei namar bagi tei ki sngi ki dei sngi syuti katkum ki dak bapau kaladon ke jingpen pa yu hok jingkhang hakamala basajrong hakaba ki runar ki larung sapo ki kamra bat penjat ru ikitala jong ka kamra superintendent of professional tax in charge Maukarwat bat ka kamra banle ik professional tax hakaba ki lapen praru hamadan ni ki kot don kam jong ka office halor kani ke jingja ka office kala ujor dak e jahar siki pulet ba ka jing toket kala ya chakman Henry ka bapla ka long wat la kini kurunar kala yo rung sapo penban kim sim la tui ei bat yakani la pentikna daki pulet